Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ureu doktor menhakakat sauteri jong niu benai ulapen bena yaka ka ba umpoi perkat berkani kala jingpen bena jong uru kala por bah Kyrshan social media hakaba ula yok ru yaka jing yarok kumjuk ru yaka jing syakben. U doktor PK Hazra u badai u doktor na Kolkata West Bengal hakaba layu I ba uloong baki Bri ki bawan ban wat dawai na u kila ban syuai Khublei U da ka ba ong Jai Shri Ram bat ruan pynduna ka bai sumar lani kata ka consultation fee tang kumba sanspa tyngka u doktor Hazra ula batai ba ula dan benta ban sumar Bri bat kumju ru ula le ban sumar da ka ba shu sumar la slem bah ula ong ru ba ka rajong u ban pynduna ya ka bai sumar ka de ban yarap shu iki Bri ki bapang shu ula ong ru ba ka bai sumar ha klinik jong u menchwa ka julong kumba hajar ya ka bala pynduna syaka 1000 sanspa bat ru dang mentapat ula depat ban penhiar biang syu syaka 1000 tyngka ya ki ba ai Khublei U da ka boong kumni Jai Shri Ram uni doktor ru ula pensyai ba ka jing Kyrshan jong u ka de ya ka seng Bharatiya Janata Party BJP kani ka jing penbana jo doktor Hazra kala pur bha ka ba ladan ru ki bayaro ba ladan ru ki ba benyu kuman chukudau hang ni ka election MLA West Bengal kan long haka afulai bat af khandai tarik jong niu banai bat kani ru ka jingle uniu doktor kala ban long nakada ban penkiu ya ka BJP ka ba Kyrshan haka ni ka election banwan